Sa sisien pat haki paj ba nong chong snong jong ka jela bat khamtam haka ri khasi bat jaintia ngashim mi kani ka kabu ya ka bangin ai khublei Christmas basuk bakmen ya pi baro to ai ba kani ka Christmas ka bamenta kan long ka Christmas ka banon ra shisha ya ka jingkela khamtam haka jinglong ka jingman ka bangilamat hakini ki khendiat banai bat khendiat snam ki bladep na ka jingwan jong kani ka khlam to ai lengba ka jing rakhi ka jungi ya kani Christmas ka bamenta ngin duai yo blei bunwan ra sa shisien pat ya ka jingsuk ka bashisha bat khamtam ya ka jingkwat jingkhia bat ya ka jing pahu pahai haka trei ka kata ka kamai ka ji ka jungi ki pat ba jong ka jela ngashimru ya kani ka kabu sa shisien ban ai khublei Chris snam thamai basuk to ai bu new snam thamai banwan unlong snam jong ka jingker khu ba phinia yo ya ka met ka bakot ka bakhia bo blei trai kan rat nong bu nong thau un kur khu ya phi baro ha baro kiliang ba kham tamru ya ki samla puli ki jungi ki badang penkre banele ya ki exam ki paper na kit bok kit ruang iki bakin yo ya uso ubatiang kuble shibu